Ka step kaba kmen ïa phi baroh. Nga sngewkmen ban ïoh biang ïa kane ka lad ban hikai ïa phi na ka ktien jong U Blei. Khamtam ha kane ka aïom lehkmen mo. Hei, lada nga kylli mo, ka por lehkmen na ïew mynta mo, kaba ngi baroh ngi lehkmen. Nga ngeit skhem baroh phin ong ka Christmas. Dei. Te hato phi tip ne em pat kaei kata ka Christmas? Hato ka dei shaphang ki Christmas lights, Christmas tree mo, ki Christmas gifts, Santa Claus, bad kumta ter ter? Em mo. Bun sien haba ngi ong shaphang ka Christmas, kaba nyngkong duh ban wan ha ka jingmut ka jong ngi ka mut ki dei kine kiei kiei baroh mo, kiba ngi la ong mynta, dei ne em? Hynrei kum ki khun ki jong U Blei, haba ngi ong Christmas, ka mut kaba nyngkong duh kan wan ha ka jingmut ka jong ngi ka dei shaphang U Jisu. Namar ka Christmas ka dei ka por kaba ngi lehkmen, lane ngi pyndonburom ïa ka jingkha bad ka jingwan long briew ka jong U Jisu sha kane ka pyrthei. Hato phi tip ne em pat balei U Jisu u wan sha kane ka pyrthei? Don shibun bah ki daw lada ngi peit balei U Jisu u wan sha kane ka pyrthei. Hynrei ha kane ka por kaba mynta ngin ïa peit tang katto katne tylli ki daw. Kaba nyngkong, balei U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, ka dei ban pynim ïa nga bad ïa phi. Balei U Jisu u hap ban pynim mo ïa ngi? Na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 23, ka ïathuh ïa ngi ba baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Kumta ngim lah shuh ban leit sha U Blei namar ki pop ki jong ngi. Dei lyngba ka jingwan ka jong U Jisu bad ka jingïap ka jong u, kaba pynim pat ïa ngi bad kaba pynïasuk pat ïa ngi bad U Blei. Te kaei pat kaba ngi dei ban leh halor kata mo? Kaba nyngkong eh kaba ngi dei ban leh, dei ban sngewnguh ïa U Blei mo. Dei, ka ktien jong U Blei ruh ka pynkynmaw ïa ngi, ka ong ba ngi dei ban ainguh ïa U Blei ha ki por baroh ka jingim ka jong ngi. Lada ngim don kaei kaei ruh ban ainguh ha ka jingim ka jong ngi, ngi la ïoh kawei ka daw ban ainguh mo, ïa ka jingpynim ka jong U Jisu kaba u ai ha ngi. Kaba ar pat ngin ïa peit mynta, kaei, balei U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, ka dei ban pyni ïa ka jingïeit ka jong U Blei sha ngi. Ka pop ka jong ngi kaba ngi leh ka pyndukut noh ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Ngi la dei ban ïap noh. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shai na ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, ba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei bad u aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei. Kumta ha ka jaka ba ngin ïap, U Blei namar ka jingïeit kaba khraw ka jong u, um kwah ïa ngi ba ngin ïap noh kumto, hynrei u ai ïa la u jong u Khun ban ïap na ka bynta ka jong ngi. Phi ïohi kat kata ka jingïeit mo, kaba phylla ka jong U Blei, kaba u ïeit ïa ngi haduh katta katta, wat um bynnud ban ai ïa la u jong u Khun mo. Hato ngi pat de ngi ïeit ne em ïa U Blei mo? Dei, ka dei ïa ngi ban ïeit ïa U Blei kumba u la ïeit shuwa ïa ngi. Bad kaba lai, balei U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban don lem bad ngi? Na ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 23, hangto ka ïathuh ba ïa U Jisu yn khot ruh u Immanuel, kaba mut U Blei lem bad ngi. Kane ka mut ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, kaba u la kular ban don bad ngi ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, ha man la ka khyllipmat mo. Te lada ki jingeh ki wan ha ka jingim ka jong ngi mo, lada ngi sngew artatien, lada ngi sngew sheptieng, ngim dei ban duh jingkyrmen namar U Blei u la kular ban don ryngkat bad ngi. Ha Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 20 ruh, hangto U Jisu u kular u ong, ngan don lang, ngan don ryngkat bad phi shaduh kaba kut ka pyrthei mo. Dei, kaei pat kaban kham sngewtynnat ban ïa kane mo, dei, U Jisu u la kular ban don ryngkat bad ngi. Kumta ka dei ïa ngi ba ngin ym sheptieng ba U Jisu u don ha syndah jong ngi, ngin shu aiti, ngin ïathuh sha u ïa kiei kiei baroh kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, u lah ban leh ïa kita baroh. Te kum ban shu pynkynmaw biang mo, dei, lai tylli kiei kiei kiba ngi ïa peit ha kane ka sngi, balei U Jisu u wan sha kane ka pyrthei. Kaba nyngkong, ban pynim ïa nga bad ïa phi. Kaba ar, ban pynpaw ïa ka jingïeit kaba khraw eh ka jong U Blei sha ngi. Bad kaba lai, ban don lem, ban don ryngkat bad ngi. Te ha kane ka por mynta, ngi la poi sha ba kut jong kane ka jinghikai. Nga ngeit skhem phin ïoh ka jingkyrkhu lyngba jong kine ki jinghikai. Bad shuwa ban pynkut, to ngin ïa leit lang ha ka jingduwai. Trai, ngi sngewnguh na bynta kane ka por, keiñ Trai, ngi ïoh ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong me, keiñ Jisu bakordor. Khamtam kein pa ba kordor ïa ki katto katne tylli ki daw kiba ngi peit kein pa ba kordor. Balei ba me wan sha kane ka pyrthei kein Jisu ba kordor. Trai ngi sngewnguh kein pa ba kordor ba me jied ban wan sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi kein pa ba kordor. Ban siewspah ïa ngi kein Jisu ba kordor na ka pop ka jong ngi. Trai me pyni ïa ka jingïeit kaba khraw sha ngi. Bad kumjuh kein Trai ban don ryngkat bad ngi kein Trai shaduh kaba kut jong ka pyrthei. Trai khublei shibun ïa ka jingïeit ka jong me. Khublei shibun ïa ka jingai ei ka jong me kein Jisu ba kordor. Ïarap ïa ngi ruh ba ngin nang ban ïeit ïa me kumba me la ïeit shuwa ïa ngi. Ka burom ka jingïaroh ngi ai sha me. Kine baroh pan kyrteng Jisu mynta shong jukut ruh la kata. Amen. Khublei shibun, ka Christmas kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat bad phi la shem taïew. Bye.